Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U MLA jong ka Sohiong Constituency, uba long ruh u Myntri uba peit ïa ka tnat PHE jong ka sorkar jylla, u Bah Samlin Malngiang, ha ka 4 tarik mynta u bnai Nohprah 2019, u la leit pyllait paidbah ïa ka bus jong ka Umpohliew Jingtep Higher Secondary School, kaba don ha ka shnong Nongbsap, ïa kaba la thied lyngba ka skim CMRDF jong u snem 2018-2019, kaba shongdor 18 lak tyngka. Ha ka jingïalang kaba la pynlong ha phyllaw jong kane ka skul, la ïadon ryngkat ruh u Block Development Officer jong ka Sohiong C&RD Block, u Bah B Sungoh, nangta u Bah Jit Kurbah uba dei u nongpynïaid ïa kane ka skul, ki khynnah skul bad ki nonghikai, kumjuh bad kiwei de kiba la shah khot sngewbha sha kane ka jingïalang. Dap da ka jingkmen kaba khraw, haba nga wan ha kane ka skul la arsien laisien. Te kaei kaba nga kular ïa phi, ha ka jingïadon lang i president jong kane ka skul Umpohliew Jingtep, kaba nga ju ong ïa phi ba kane ka skul ym dei ba ka paw tang ka jingpule, ka paw ruh haba ïadei bad ka sport. Namar kane ka skul ka la ju mihkhmat ïa kane ka Subroto Cup na kane ka state ka jong ngi hapoh Delhi bun bun sien. Te kane nga sngew ban ong ba kum u nongmihkhmat ba nga mihkhmat, haba ka MC ka pan ïa kane ka jingïarap. Namar kine ki players ki shait mih nangne napoh Nongbsap, nangne ka skul ban leit ïalehkai sha Shillong, ban leit ïalehkai sha Guwahati, lane ban leh kino kino ki kam kiba dei shabar jong kane ka constituency jong ngi. Te nga sngewthuh ba kum u MLA ki la pan ïa kaba donkam na ka bynta kane ka school bus, bad nga la kular bad nga la leh ïa kata. Te kawei nga sngewkwah ban pynshai ïa phi, ïoh ba phi sngewthuh bakla ka don katei ka CMRDF, ïoh phi ong u Chief Minister kam dei. Namar ka kyrteng jong ka skim, phi dei ban sngewthuh ïa kata. Namar kane ka skim u ai baroh ki MLA, kiba dei ki opposition ruh ki ïoh, kiba dei ka ruling ruh ki ïoh. Te ki don ba dei ar jait kine ki CMRDF. Kawei ka dei ki NGO kaba ngi lah ban ai ka skim kaba kham heh. Kiwei ba dei ki dei tang kitu ki CMRDF, tang ki MLA, ki lah ban ïoh kham duna ïa ka fund. Te ka dei ka jong phi la leh da ka skim kaba heh kaba la poi 18 lak. Te kumta ka dei ka sien kaba khatduh mynta u snem 2018-19 ban pyllait skim. Te nga sngew ban ong kane ka bus kaba nga ai hangne, kaba ngi buh na ka skim ka long 18 lak. Hynrei ka dor jong kane ka bus nga tip na i BDO ka poi 19 lak. Te nga sngew ban ai khublei ïa ka MC kaba la noh synñiang na ka bynta ka jingdonkam hi ka skul baroh kawei. To kane ka jingïatreilang kan long ka jingkyrkhu ïa ngi baroh. Te ha kane ka sngi, kane ka skim kaba nga forward sha u CM bad u la khot ïa nga, peit Bah Samlin, phi forward lai saw tylli, leh shuwa ïa kaei? Te ong nga leh shuwa ïa ka Umpohliew Jingtep. Te kata ka dei ka kamram kaba nga kum nongmihkhmat. Bad ki la dang don shibun kiwei pat ki application, haba ïadei kane ka skul Tlong Umiam, haba ïadei bad ka skul Stella Maris, bad kiwei kiwei ki skul ki ïa pan ïa ka school bus. Te ngan pyrshang ïa ki ruh ban pynïoh lang, kan ym long shiliang khmat ïano ïano. Te ha kane ka sngi nga sngew ban ong ïa phi, na ka liang i president i la kyrpad ïa nga ban pyllait por khnang tang mynstep shiphang. Bad nga la buh ïa kane ka sngi ha ka por kaba kyrkieh. Bad nga la shim ïa kane ka bynta ban wan mynta kane ka sngi. Bad mynstep nga buh 9 baje, bad thik nga poi hangne 9 baje. Te nga sngew kum ka por shipai mo, ngi ba long shipai hi ngi ïa mareh sharum shaneng hap pynbiang ïa ka por. Lym da kumta ngim lah ban wanrah ïa ka roi ka par lada ka por jong nga ka long kaba jaituh. Te kumta ïa phi ruh ki khynnah skul, nga kyntu nga kynpham lang ïa phi ba ki briew kiba stad, kiba kiew shaphrang, ki dei tang ki briew kiba ñiew por ïa ka por. Lym da kumta ka mut kin ym poi sha ka thong. Nga peit ïa ki ri jong ka pyrthei kiba la kiew shaphrang, ki nang ban ñiew kor ïa ka por, ki nang ban siewspah ïa ka por. Bad lyngba ka jingsiewspah ka jong phi ïa ka por, ka wanrah ïa kata ka jingstad ha phi kum ki khynnah pule. Lada nga ai nuksa ïa phi, ngi ap ïa phi hangne shiteng kynta. Lada phi khreh kot, nga tharai ka por exam, shiteng kynta kine ki objective question ki la lah 10 tylli. Da ïoh shimak shimak katno? 10 mark. Dei ne ym dei? Te mutdur ïa kata ruh, ka por jong phi kaba man la ka sngi, la phi don ha ïing, la phi don ha skul, la phi don ha ïing mane, ka dei kaba kongsan. Te nga sngew ban kyntu lang ïa phi ki khynnah skul kiba ïeit eh ki jong nga. Ym dei ban ong kane ka dei ka jingbakla. Bun sien ba ngi ong ka jingbakla ka dei ka jingfail ha ngi mo. Hynrei nga nga ong ïa phi, ngan pynwan noh da kawei ka kyntien, ka jingbakla ka long pat de ka jingkiew ha kawei ka bynta mo. Namar teng teng ngi shait ong, bun sien ba ong ka kyntien bakla, ka kyntien phareng ki ong fail mo. Failure is the key to success. Dei ne em? Te mynta phi ruh hangne phin long sha to mawjam, nangne shakhmat phin dei phi ki khynnah Umpohliew kiba tbit, kiba don discipline bad kiba biang por. Kane ka sngi kan long ka jingkynmaw ïa ngi lang baroh, khnang ba ngi ngin lah ban pynurlong ïa kine ki jingthmu ban ai ki jingnang jingstad kaba paka ïa phi ki khynnah skul.